Kahnyo Tribute Council kalakran da kabasay bo menteri rang ba kajilla ukonrat kes sangma udeban shemya kajingit khle lara don ki balaj ban tiet jingkhang shakayeng bishar halor ka roster system bat kabha thungkam thungjam hapo kajilla megalaya kani kajingkran kinoi lam kahnyo Tribute Council kalawan hadien bagi noi lam bah khmat du bakunthop yo president uba Robert Kharjarin Lambat General Secretary uba Roy Kupar Sendram kila lej bani kendu ya ka menteri badai khmi ya katanan ain ka sarkar jalla ka Dr. Maisel Amprin Lingdo ka badai halor ka jing ajing mud halor ka roster maintenance policy habai kran bagi lat pathai khubor uba Robert ulapan pau bah ka por bon ra ya ka roster maintenance policy ka sarkar kam dei ban phai din henrai ka dei ban yat bet chakman nadu balawan ra ya ka jingwan kendu jongi ka seng ya ka Lowminster rom ta ka sngi ka long halor ka mat jong ka reservation roster maintenance policy ya bala penmi ada ka MDA 1 ha upanai me jong usnam bala depo jar par kumba phitip baro ba ka ying ka shari burom jong ka mekhla high court kala penmi ya ka wei ka hukum ha ka wei ka mukadduma ya ka ba ka ong ba di bandon ya kata ka roster lada penterikam ya ka reservation policy ti hadin gani ka mekhla ikut hatu ki por ki bala dep ni kan bau kala pensange lut ya borok ki recruitment ha ki jakat hungkam ki ba pher ti ka sarkar mekhla ka ban penmi ya tu ka roster maintenance policy ha ka ba kala kranchai hang tu ba haba perkre ya kan ka roster maintenance policy ka ka badon kam ban le kalong ba di ban penkre ya kata ka roster nadu kapor batrikam ka reservation policy katkum ka jingdon kita ki data lane ki jingtip ya ka jingdon jongki nong trai sarkar subject to information available yong ti ladangi yat ban penkre ya kan ka roster nadu snem khat kan nadu batrikam ka reservation policy kemut ni haban yat nadu por ba ka mekhlia kadang di ka autonomous state kebut nadu ba ka mekhlia kadang don ha sab boleh haka por baki wanra ya ka reservation policy resolution haka tu ko por ka mekhlia kadang don hi apo jok asam tingi hapaniat chadu chata bat ni layo jingtip ke bati kenaru ba kibobun hi ki department kimdon su ya kita ki jingtip nadu usnem nyokar kidon ki department ki badon melaban len mereki don ru ki department ki bom don su tiga jingkeli mata kelomba haba ka wei ke department ka don ki information nadu kat khandai spa nyokar ki katu ka ni department kim don kumlo kin yat chadu sata kat khandai spa nyokar ita di wei jingkeli ban kong i ba ni lapat sngo ka ba arpat kalong ba lada pin page ya ka reservation policy ka ong kumno ka ong ba lada jia ba kanu ka reserve category ka mat dei ka kasijentia kategori la ne ka garu kategori la ne ka ada SC ST kategori kamla ban fill up ya ki post haka jing yakun tepkam ya kata phidi ban ailat sa sisin bakin apiar bat lada phimla su ban bat hadin bala ailat sa sisin kimla ban fil kandon no kata ka jingkut no jong ka post ka laps no post kata ka di bakren ka reservation policy bat hakawai ni kandon ke ong balada jia ba om tep ba kata ka jing tepkam ka dunai ya ka 100% kemut lada light posipo la ban tep tang sau tang san ru la ban tep nalor ka hadin asnem la ban ailat sa sisin kemut asin kin yo lat ban fill up ya kata ka post hadin kata ki laps no ti haba ki post ki laps mo haba ki post na ki laps kat kum ka policy ki laps no ti ka jingkeli ka bangi kwa ban keli kalong ba kumno pin prepare roster ya ki post ki baladu la ne ki bala laps no kata ka diga way but kebakong sane keba ngingi ong kalong ba keba pitip kalong ba borok sekata ngingi sai ong ba lada pipin mi ya kanu hukum kan notification na ne ka office memorandum ne kanu ya kata kan notification ka bahaba pin trikam bet nadu asngi ba mi syakmat om de sedin kata ka prospective implementation jongka no ko order la de notification ti kini ki lai teli ki gerau ki ba mangi ngi la pensai
mengi la dap keren but sa kawai la dap hin pet ba ya ki rai jong ka high court kampat sem laong bangi la pediang ya ka Rostom maintenance policy kadang keren sai ba ya ka validity jong kan ka Rostom maintenance policy but ya ka merit jong kan ni ngimpat sem la bisar ayo hakapor ba ka dispose ya ka kes PIL san arjar kada ong ta ti ladangin ong ba ka High Court badan borom kala approve lani kala menjur ia kani ka Rostom maintenance policy kampat day nomor ka court ka ong ba ngi claim semla kata IRM ya ka validity jongka but ngimpat semla kata IRM ya kata ka ya kata ka merit jongka ni ka maintenance policy ti kum balong hadu mtahi ka kadang long bekum tu ka sarkar kala ia chakmat ban implement ya ka Rostom retrospectively syadin but kumba POE ka bajia kalong ba hakibobun ki department ki jamru khasi ki jongi khasi jentia ki jongi ki yo khamduna post ki don department ki ba tang arsan persen ru ki yo so ki don ki ba yo lai phau ki don ba yo lai persen ki don pat ki ba tang arsan persen ru ki post so kat ba ki we ki jamru ya ka bangam kwa ban jer kerteng ki poi sadu san phau dan san persen ru tiga ni habukut kala kata si kadai ya ka jingyo kam yo jam jong ki kun khasi khara ki jongi but ka penlong yang ngi bangin wan ya pelu jumut bat ka Lowminster ti ngi khimi lenti ba ka Lowminster ba ka law department harkat ka pasung department kin pediang ya ka jimut bat ka jimut ka jongi na kong du ngi ong ba la dalong kat balong ru ka roster ka di ban tre kambet nadu ka sngi ba penmi syakmat perspective implementation ya ka roster amde bahkan phaidin syadin kata di ka main suggestion ki jongi buat ngi khimi lenti ba ka law department kan burom ya kata ka jing ai jumut ke jongi no balai lada kam burom ka bangi kham septing ka lomba yu adon mano ki briu no po jong ka jela ki ba pediang ya ka jing ai jumut jong menteri rangba Menteri Rangba jong ka jala mekhlia lada pinpej assembly hakini sngi ki baladap ula kharnsai bagi bom hun ya ka Rostom maintenance policy khilit no syukur kata ka di jingkeren jong Menteri Rangba ka bomut nakhliang jong kwa syu bandang ya keren hapo jong ka sarkar ti henry ngi wat la kata aru ngidang ai jumut hi ya ka sarkar no beli lada ngilit syukur ya kana ka kam kabama kalong ba yo kimi subun ki kan rupan ram ti henry na kaliang jong ka sengpat ngela kerjai ba ngidang ai jumut menta walau menteri Rangba la dong khilit no syukur henry mentang ngidang ai jumut ya kalau department bahkan penbek bahkan perkhat arsin saya kani ti henry la da hakini ki sngi ki banwan sibu stayo ru ngim yo i bahkan don kanu ka seriousness la ne kanu ka positif outcome na kani ka jinga keren ngi ban sire ngi habban ya no syukur ngin kadang pasai ucip master lo kan sai bagi bom hun ken le syukur tian riwat la kata aru sai cisin idang persang ban keren buat ka law department tian ri la da jia ba ki sngo ba amdon kamsu ban penbek ngi ngi nomla ada ban supet bagi kun neutral ki jongi kin du kam kat ba ki wei pat ki bru kin yo kam im kwa ban wan ra ya ka jinga so pher je mru hot ngi tip na du basdang baka reservation policy la penyeng halor kanorim ban ya pher je mru hakaleng kari India la da pinwat kam judon kata ka special reservation policy ya kanu ga je mru hapo jo ka tribal reservation la phile cha samne phile cha Bihar ne phile cha Arunachal sa Nagaland sa Mizoram kadon be ka tribal reservation ST reservation radi kano persen ru kadon tangata tang hame khlia phin lap ba kadon be jinga pher apreng khasi garu bat ada ST tang hame khlia phin lap ba UST bat kasi la klop lang ka ju kategori mo ka bangim pat US ngo tang hame khlia phin lap ba kadon ga reservation policy ka ba udkhar unon tribal ru ula ban apply lani ula ban yo haka ST kategori beling ong ta lada fin page apo ka reservation policy lada don ki breu ki banang garo lani ki batip panggariti dustur garo ru kila ban qualify na ka garo kategori mo wat unon tribal ru ula ban yo tribal reservation ha me khlia lada ki nang tin garo lani ki tip ya ka riti dustur garo ka tam de bo mangi kata ka di bathok ka reservation policy tang hapo me khlia phin lap ba ka jing ai bha ia kanu kategori sem 8 syang norim na jing bun pai kumno pi 43% un ju ya un yo ya ka ju
ka proportion lane un yo ya ka ju ka jing yo but ka jap dulu ko dan life kini kila don lupa kini ki ba ngiso bon ong ba kala baka reservation policy po makhlia ka don sibun ki jing ko ngila de kran na du menchua ba haka district level post ki ong ba kan don kata ka combine 80 shani combine 80 shatei tangla dom don ba apply kata ka grau ke bala dom don ba apply ko pilong ta kan no siliang no beli shani ngi don sibun ki perlok garo ki basa shani ka ba sati pat ki don kendiat ki kasih basa like no apo ka district is Garo Hill hakiwi ki cakali ngim don tan ki kasih po is Garo Hill hoi kat kum sensus ki don 10% ai ti henry lada pinpet habaro ki liang ki don sibun ki jing bombiang ha reservation policy ti yamentahi na kaliang kaseng yamentahi na kaliang seng ngikwa ba sarkar kan sim ya jingkit kli ban penbit ban penbiang ya kan ne kam la ka de ya reservation policy as a whole but kumju uru ya ka perspective implementation jong roster tenre la dajia ba ka sarkar kam le la dajia ba ka sarkar kadang yeng ba halor ka norim ka baong ba baki bom hon kin lit no sayeng ka syari tika haban poi ka por bang haban salen ya ka policy barakoi but ya kata menu ba sedang ban open ya kata menu ban sedang ban klit ya kata senduk pandarobok de ucap minister ha ka ying assembly ubal ong ba ki bom hon lit no syukur tila da pikwa ka kut bakan muslialut ya kini kikam tika bama kalong ba yo don kanu kategori ke ban ka bana ka jingha ka poi sa ka jing jakwa ngila da yo kanu kategori ke ba yo tangkano persen ki yo sit kat ba kategori ke ba ulas waiting list jong gawe kategori udang he shibun sha yo first merit list jong gawe kategori tingim kwa ban yo ba na ka jingha ka poi sa ka jing jakwa hadu mentahi ngi kwa ba sarkar kan address ik ngai isu amdei bangiaro yano Henry ngiyo iba na kaliang katuk ni ki opposition leader hapo assembly ki suggest ya government bandon ka discussion la da kadi all party meeting la dei lembaga komiti terpang ngaso barang bakata kadi gubernur kam keep on hold so ya kani jing thungkam kat bom pat dep kani discussion Henry ban ong bo finalik no syakut kum ong minister kadi ke ke ba mensaw do kata Henry la da jia baka sarkar kalong adaman kakwa ban penyo anong tang ni ki katuk ni kategori aga jing tiap kam sarkar kat bagi katuk ni kategori pat kin du nong nginom la ban pensange ya no kayin ka sharim ta kala jantan ti kabangi kamting kalong ba yo don ki ba challenge ya ka policy barokoi ten ringi khmil inti ba ka sarkar ya mata kan sengap ya ke jing ajumut jong ki bobul ki balang kan sengap ya ke jing ajumut jong ki para amil kan sengap ya jing ajumut jong ki sen balang but Omri tang bukan sengap harikan persyak berpenbet keloilan kat balak. Hari lada jia ba kamla ban penbet keloilan kat balak kalau kidon sebut ki jing ki ban sami nakan nega jing tu bat kan nega resolution policy. Nakaliang joko sarkar ki jumpa bakam syam don ka rostar. Na takadau ka syim somboto ya kan. Kam syam ladai ba ka kut ka syim ye kitu ki jingkran na assembly lane na surok ane tai ka sapen kelas somboto. Kam dai mta ka syim somboto na kawai na ka kes. Kaba kilet hayin kasari ba kilet sa kayin kasari ti kabangi mata kabamadu mata kalong ba chief minister jongga makhlia uong kilet sakut ya kabadi bat kini kikam tila dau khlidu jongga jala mata uong kilet no sakut ha kabadi bat kini kikam tila dadon balik ka kan jia ayum ta kata ka di gajing mta bro si katang yong bang di ban kiar ban le syakut ya ka kam jong ka reservation policy yo ka kut ka aida kam ni kam tai ga rai uche ban start jong ka makhliam ta ong bakilet no syakut ya kan ka kam